Ibantai lang jirwa ide inongnya tuk-tuk dan ibaika ibakan sai pa na kasnong mopan. Tila sedang banyo ay kaning ijal sultanan nado usnam arjat hatra namar kajing ieg bakam kraw hakani kakam. Lani kabagi ong hobi ya kaktim harim namar kajing rahem mensiem ilayo ban shimenta shibun kiran sane ko hakijala baper bad ilayo ru ban kori kinamjo hakiran sane ko kabahaba kakadan patay kata kabagi ong international level. Shusho ilapan pao halor kajing pair jo karukomnya tuk-tuk bat kijing pair jong ki bikes ki pair kibanya aki kenjajaka kibalong lum tani kibang dapat surok what happening kita iya tengku buon ba kijing e akad khotman jong hende ikpa jong kanam pendu mensini ba ilanang ya cakman kada du ang pa siya katong idon lo kamen sim ba nyerap ya kiwe pede kibrang don kamon la luot bakwa ban beteng tani bakwa banya cakman hakani kakam ilapan power ba impajio kanu kajing kersan na kanyang kasorkar bat ikar padu tarayo kum kata kajing kersan na kasorkar ya kini kipatang kibansawan kan jendalong kabasok ban pagkiwi ki syakman kublay pi baro mentaka singi ni crunch pang uwe nongnya motocross bat rally ubadedo professional ubalara bonteli kinam lado hakari lingba kadiga jingele akai Supercross bat rally. Udairu unongnya shembenta, ubladon kajing nang jing start. Bat kajing ele kai kabala peni, ya kajing la ajong. Ki kerdan ki bakam kraw, ki baila ele kai, badi bala job. Kelong kum ke novice bat expert. Tong ini pet begini kmi ini sengap menta. Yo way na kirang, ki bala shembenta ki ni kajing ele kai. Ki ban penpau nam, bat aimin sim shusho. Iki katu kan ni kisamla. Ngines nga matas ni kai ka jingal ti jungi bat kai ka thong kabay labo nado karta kabay lakwa bandan mata ka diga jingal kai supercross kablay shibun matay lang jirwa tinga kwa fin patay kendiat sa pangjopi kakerteng jonga de bante lang jirwa nga syong nga sa maupat nga don laingut sipara arngut sipara kentai bat mga marway serang te nga la pendek pejumpulia jonga bikom ha silong kemas te ngangen bon ba kini ki brio ki ba ki badon interest ban ki badon kani jing sultanat banya ki bikes ban le ki stunts mo ki bon apeng jiki ki perkhat ba amnan kam shu ban puli puthi hatu pitrai kadai kata te kam dei borok hingi dan kam ka jing nang start ko mangiru benginya abait ni hab dan kam kana jing nang start namar klam ka jing nang start ngim nam poi ken sa ta ka thong mi lek nam ni nya ki bait ne la ni le ki kamru ni dan kam ka jing nang start kadai ti pila ban batai kumno pila long MRF National Supercross Champion House nam arajar apusan haka class 4 Indian expert pila batai ngi khnit alor kata ka ben kong etenga aingo yu blai de ma u hi ba pan la enga bangan pois kene ka thong ba ot ka dei ru ka jing tres tom janga ba u blai hu i banga long discipline ha ki kam banga le te ngai minute hi ban practice bat bangain penbiang ya kamet kapat ke jonga namar ba klem ka jing tres tom te kam nom pois ru wat kum juru de na ka TVS company hi baka yarap yang TVS company okay baka yarap yang baki kasyem yang kum ku official rider jongki te nang ta hi nga sedang ban improve ban grow hakini ka sport but mentaus nem ngala bat championship jongka Indian export MRF Mogreb National Championship ni harjar apsan kalong shisha ka benta ka bakraw hamo te ka jingkili ba ar ngan bui pilong pilan batanya kendiat halor ka jinge pair hapadeng ka jinge kun jong ka novice category but ka expert category ka jinge pair jong ka novice category but ka expert category ka pair ba ka novice class ka dei ka class ka namanta ki rider ki ba thamai ki banang susdang le kai dia buat ke export class kedai ke kelas ba ngi job ya ke novice tingin sa poi pat sa ke export class buat kum juru ke novice class kila ban participate lang ha export class kum ban ngin yo experience buat ki export rider de bat ngal abat championship jong ka novice class ha arjar aku aru de menta ngala sa kiu kerdan ha ka export class bat mentau senam arjar apusan ngala yo championship. Wow, kamu pilih lep cross ya bro artili ki benta ke novice bat ka expert right. Wow, beautiful menta flapo ka championship mentang ala bat championship jong export. Wow, sengot tenat namar ba ki kerdan ki ba pila par na pinga ngai kim dai ki jingya lenti ki besting
Awat Kijing yang tinggal try pila tingko kijing yang pair ni. kibun kijing bangla Asyam haga jing inti jonga. Tingin saya poi kata ka bentar mo. Tingin bu shepi kijing kili ka balai. Kumno kijing long champion haka MRF National Supercross Arja RPR class 3. Kalapan kre IP na ka bentar ka jingi kun ka bakam he. Plan batay ngi helor kata kanil. Ha Rajar RPR banga yo championship hakane ka novice class kala improve shibun yang haka liang haka jing tebet te kumjuru ngalayo bun ki experience na ki rider namar banga hatu ngai lek kai lang bat ka export class te nang tu hi ngayo experience namar an plus ngi lek kai kleng ki state dei tang ha way ka state ngi lek kai bun ki state ni don in real round system te ngi lek kai hata ka in real round ni don armoto ke jing lek kai te ngalayo bun ki experience na ka bahaba ngaya fight nakamta kaneka championship jongka novice class te katahi Kata ka Rio round filong kamu the job ka first round yo ya ka second round ni kumno ni. kata ka Rio round kamut ngihap long ngihap kadon deka point. Okay. Alright, first round kidon bit deka point, second round ada deka point. Te dala fi yo first place fin yo arpo point. Te dala fi yo second place fin yo khatnyo point. Te ka highest point ka dikat no. Kadai be arpo point hi man ka round. Then kadon in Rio round so hata in Rio round kin calculate kan ngawan podium you. First round ngawan first kamu ngayo arpo point. Second round ngawan second kamu ngayo khatnyo point kan plus lang ter hadu ladap bet 6 round. Te nang ta badap 6 round kin total bet te kita bah highest point ki job ya ka championship. Wow. Te ka jing point linti cik bantai nadu kita ki benta ki baning kong do ki level ki baning kong do tak nadu ka dik sikmat ngas ngau shisha kam dei ka basuk basting ngana ai pi ka jing kali ka basang pilalong i first runner up haka MRF National Rally Champion dei haka sinem arajar arpuar bar arajar arpulai ti ka kata ka ba tam haka ni ka rally haba you know jor bar ka motocross Ka rally track kadai ka high speed track. Okay. Te ka motocross track kadai ka track bagi sna hafil. Te ki dan daki obstacles kom ki lom ki jump te ki hoops te ka rally pat kadai ka track banginya kumba 10 km ne 4 km. Te ka rally pat nginya maroi ki plate ka timing. Ki plate 1 minute hadian uwai. Te kat ki ba point start do hadu finishing line. Te kita ki yok kum kajing job. Dapat ka motocross part kadai ka track ka banginya bon ngot. Ni compete bon ngot. Dan arphongot ne live hongot ru ngi habya start pina starting gate. Kandan ka gate te hatta pa drop ka gate ngi habya mi nata ngi habya fight. Okay. Hakani ka fiong ki bon ki hoops ne. Hakani ka rally ba flashing ha ajar par bo apply ne. Is motocross Sorry ne. Te lajudon kino ki kini ki stuntman lani kini ki bikers ki ba lection mentah ni ki balaman saw ki bamla asu banya ki bike si kidon ki jingi akum kitaru namar ba kadon kata ka jingi namar ba kane ka sports ka high risk sports te kumwa yang ai la deru ngalayo injury plan batai helor kata kan te nga arajar arpulai ngalayo injury ya ka kejat bro arteli kejat ngayo ligamenter te nga dep surgery ha arajar arpulai te oi kasim jing yang ban fight back namar ba baro hi ke banga ka ngala lose hope mah namar ba bon ki brio kim ai men siam yang te ki ong bangam namla le ka shu te ta ka daw nang ta hi nga sedang lose hope but ngai ngu pat yu blai ba u ai bor yang ba ai mei pa ba sap tiang yu blai te maki hi ki ai men siam yang mo kata te man kasi nga siya bu jing duai bet hadu driu benai mga nya bait biang te hapor banga nya bait biang ipa iya nga yong wala khamsuki khendiat tamame ha practice te nga ya practice nang ta ya practice tang lele kai biang ha arjar arpho saw te nga lele kai arjar arpho saw tang ampat la ban perform bah hadu kata tang banga nga ya tresitom hadu mentang ngai tresitom bet ngalong discipline bet ngam jubam ngam judi tang tahi ka pengkiu menga cuman yo ya kena kejing job te kani kedi kejing ketu shapi ki kmi ki pa ki himmen ki para ki parlok para jor lada don ki khun ki tijing pi ki bakwa pnya chkhmat kadi tang ka wei kajing duai bar kajing kershan nan poi shapi kajing kali ka basan te kumno pilala ban bat
Ya kini kekedang champion haka IMX Incheon Pro Motocross haus nam arjar pesa. Pelan batai ni halor ketan dia. Ni ka Indian Motocross Championship kani IMX ikut kadang day ki kadang day ka event ka first time bagi organize ka tu ka senam. Te bat ki penlong ka tu event ru kum ki rules ru ki bu bai kum ba penlong sabar like sap ngan ong nak kum sabari saparing ni sano ki penyat kum kata te kim lihat da ka lap system maki pat ki lihat da ka timing system timing kum bang ki pelait bai kum ka kadai bi ku ka ju kum motocross ki pelait na giat buat ngihapnya si 15 minutes plus 2 laps te danginya si R4 laps tu compare tang bang ngihap pendep ya kata ka 15 minutes plus 2 laps te ka along sha ka ba kam anong ka kamsuk yang ngamo namar ba nga bun sen mga nga nya sa practice track nga kamnya bun minute te plus ru ka way sene sa rijongi kadai ha high altitude te ka kamsuk ke nga danga nya ro nga kam fit nong no daga nga train te danga le sabar danga nya aslam ngam juthat danga nya si 20 minutes su ngam juthat namar bang la train hakane ka jaka te bat nga job ya kan championship ru dei ba aya fight tang bat way rider hi udan way rider dei top rider na tina south dei Kerteng Imran Pasha te kibun ki ong nga nula banya dot track namar kadi ka track belong mix kalong kum ka rally kalong kum ka motocross kadi mix track kalong very fast track and very long track ka track kadon kum ba si kilometer seteng te kibun ki ong bangam numla banyak kum kita ki track namar ba ngam jumulian namar sini sangi kibun tang kilum te por banyak patu ka track kam dai pat pangi dan kam experience banyak ka tu ka track kadai be ka stamina kitu ki banasau kimla banyak namar kim jumulian banyak pat bon la kelom ta haka MRF nginya tang 5 laps takarau kamduna kibun kila banyak kata beautiful te mentan pi bata yang spang ti bentan dei ba katu ka track ka ba phinya ma phi kala long o katu ka rules la ni ki kendon ba ki bu kini ki MRF jong ka Indian ni ki la bo tik tak ka bu kini ki bana ri phareng ni pi ong te nga kwa ban tip kendian bantai hatu pila juban nya shakiri phareng plan batai kindet sapang ka experience la ni ka jinge tengko jong pi bat ki brio ki ba shabardi sabari tengah 4 wan la kai ngasuan tang training tengah lawan training sa Thailand ASEAN ngalawan te sathie compare ka jakaru ka track kalong ka bahe te rukom hikai ki pair te ki rider kam step banya ki Indian rider sathie ka sa Thailand ru ka jingla kai ki le kum bale bisa pareng hi kum sa Spain sa US ki nya bet kum 20 minutes plus 2 laps hi sathie tangi ha India ki bu bet ka lap system 5 laps 6 lap long ta okay beautiful dengan poi sa jingkili ka bandrio mo kadi ka jingkili ka kame kan diat mo ka kata ka jingjob ka pisngo sarong tam hadu menta bat balai ha nga te hadu menta nga songo komen lut hi ki jingjob jonga bangala achieve te nga pendem bi show blai hi kata namar bdei ma u hi ba u penla yang bo kerku yang te bat ka bakam kemen hate kadi ka championship hi namar balai ka championship kadai bi bangi fight 1 year kam dai bangi shu fight tang one time in your championship namar ma katu kadai bi bangi struggle whole year te ka kham yangi ban fight kata namar ba kibuan teng ngila ban du ka bait ngila ban yo injury la jong te nang tahi ka lose hope yangi te ban fight kata phap long klein hakam clear jong pi phap long strong phap long bait focus bait pin poi besta ka thong tahi beautiful ka skontanat siya kata ka journey jong pina mga suthu na do bani IT be siya ublay ka jinget siya ka de ka way na marba klem ka jinget ni mga bat mapingin umla ban kiyo siya man mantas ngi bantay lang jirwa ila siya ngi kata ka mansim bat ka banta ka mga skontanat do bani ka long ba wat la ta play ting ko ya ka tu ka injury jong pina pidang yang biang banyak bang ka baik jong pi wat la ngai ki bon hai ki bri kila discourage ni kila pendu men si me pi ba bantai pinumla asu ban sim banta bantai pinumla asu ban kiu saprang hendrai ka jing tristom jong pi ka jing nget jong pi kala pen long lot congratulations nga sotna play ta kapan ngam pa siya jing kli ben mo te ka ikata ka jing ka ba pilaya kendo hakalenti siya ka jing job but kumno pilala ban penjob ya ka batay ngi kedet alor kata bantai
Hakini ka sports te ki buon bha ki jing e kumba ha ki por bang nang sudang le kai te ka jing e te ka dei be ka pisama ka financial support namar ba kane ka sports ka dei be ka sports ka ba don kam be kam pisa te ngin la le kai ni ka sports namar dangi don kam practice ngi don kam by petrol te larangi don kam ban pen bayang ka bai tu ngi hap change be every haka borok haka sistem license sausian ngi hap sna be ka engine te kata hi ka mien ka jing e banga syam ma hadu menta bang le kai ka sport te kumjur ki rider ba thamai ki banang wan kata hi ka de jing e jaki te kum hayanga menta te ka jing e kawan tang dei tang dang ngalala ngayo injury namar ba menta bang le kai kum haka company te kala pen biang not makina no sedang te ladang adon injury pat ngamla ban le kai ta kata hi kawai Sengtunan namar ba kajing teh stom jok pi kala punya kedua buat kibri ke baba kiblala ban kersan ya pi kiblala ban yarap ya pi namar ba da kata ngala sotu syai ba ringkat ki kmi pa piladan siki kumengi ong ketim paring mo ki angels mo kiblala ban kier banda ya pi lada don kanu ko jing e tang batang hal akal yang kakot ka te ngin hap sumar hidala de klempet mo te ngangai kabam kadiru pila testab ha namar ba kajing stom tingim la ban kier mo te kumni hingan poi pi kajing kli ba pra mo kai ka benta jong ka team kum ka better TVS Racing haka jingjop jong pi plan batai ni halor kata kita tengah semongo ya ka tim TVS bakala sim yang ngado pas sedang plan mention dai kala sim yang kan ka hau arajar khat khandai ki sim yang kum support rider ki sim por banga ki sim first time ngasu yarap ki long kum ki yarap yang kum support ban support ki we ki rider te nang tahi ki i banga don talent banga perform haman kires nga perform bet nang tahi ka sim ka company bat hadu menta bangala ayo kontrak kaya rap sibun ha kaliang haka bait haka track dan haka let kawan haka pang ka sitom jonga ladanga mensau maki kitip lo na sedang hadu haka bam jonga ru kipin biang lo na sedang fitness jonga katahi ngasong ngo ka tim TVS dan lamba jongki ngala ban job ya championship kalau syaka ye gi basngotanan abang ngam e kata namar ba ngalas ngo thik ke mga syong bad utaw staru bang dai ban ro shisha na kaliang kajala jongi pad ba baro ngedon man taban ibantay lang jerwa ibala tres tom man balayo e kathong jongi rangkat ba ki jingarap ba iyo ni companies ke ba pher de thik tang namar ba ye burom ba ye shania eki rangkat ba ki jing tres tom jongi te menta ko ni hingan poi ke jingkli ke ba khandai mo te kai ka thong jong pi hadien kini ke jing job akalawai plan batai ni khimdiat sapang ki yidu jing khmi linti jong pi namta ban pen bha le si ki ki dang don ki khna ki bang long kum ki starters lani ki beginners lani ki bang sedang mo kai thrai ki jing thumu jong pi halor kata ya kata te nga hadu menta ki don ki riders ki bana thamai te nga ya yarap bi ki nga ya support bi ki te nga kham strict khimdiat namar ba ngapet tangki riders ki ba kwa shisha naduk mensiam balong bi kumanga ba kwa sha mensiam ki ba smauret ki ba shap tiang yu belai bat kumjuru ki balong disiplin hakiki bora te ngasi te mentang adan san riungut ki riders ki ba ngatrien te ngayarap iki te katahi te ngangech kham ba ladadon manu ki wei ki riders ki bampat tip ikan ka sport lan fikwa ban ya le kai kan ka sport pila ban kontak sanga ngala ban yarap ya pi ban guide ya pi hakataru bantai 27 kadi kerteng jeng bantai lang jerwa haka Instagram pila ban ya follow yo i rengkat baka jing kentu jung i lada don manu na pring jong pi ki bakwa ban wan chakman lada ki don kam kanu ka jing yarap hakalor kani ka benta ban shim kum haki supercross lani ki motorcycle lani ki motocross rally mo i bantai lang jerwa i labu kani ka jing terwa kamat jong pi balada pikwa wan shakmat ina ai ka jingerap ya pi but yan man ta idang panpaw bidang don tang katu kan ni ek bidang kwa te yano pi ai ap kani ka di ka bor ba ka banta jong pi ba pinyo ban shim kani ka kabuk siar te bantai kumba mene pila panpaw shpang ka finance nei lani ka jingyo jingkot nei te ka jinge alor ka jingyo jingkot te ki bon ba kini ki bikers ngange nei bikers ngam kan thop yikitu ki basinya asmo tanan bar ki badanya bar kwa job ka thong kuma pi mo te lada ki dei kini ki khna ki bas ngotanat bar ki don ya ka juk ka passion lani ka jing ngotanat ban nya baik ko mo phi nei lada ki wan na ka ying ka sam le asi ki baduna ka jingyo jingkot
hatu kila trai bantai baniat syakhamat hakani ke journey jongki hakani ke jingat lenti jongki pilan batai kindiat lalor kata lalong rutik kumba pin aimin sim arta deki Katahi kawe naduk nengkong yang ngaru permanang sedang te nayeng te kibun hi kim long ki sap tieng mo ban laranga lek kai ne ka sport ngala ban kidia kajat ngam tip nam long kum no te haban kong te mei paro kim sha ya nga te lingba ka nga request be mei pa te nang tahi ki ipa hi I accept kata te lik pedries yang ha asam te ba I support ipa hi nga sala ban kio ka rukannya te kum ki khana ki bam biang haka financial support te kham jingjar mo yaki namar ba kene ka support si kadai bet ya kata hi ta film don pisa ta film la ban le kai kolong kata te lada ngapet pat kum sha south ngan example kum sha south na kum sha we ki states na I kidan ki sponsorship kum laladon ki ba sponsorship met lane ka government ka sponsor te kum sha south kidan bet ki lajong la ka jong ka group long ka group kum ka non kum ka organization jongkan ka motorsport kidan te lada kidan ki riders ki bam biang bam bet te lada ki tibet pat kidan ne ka sap ban le kai ki bun ki shim ki bat ki train ki te dala train ki pat natu ken ki la te ban tur sa khmat sa ta yo sponsor kam he su ki la ban long factory rider kum ngaru nang tahi te ka request yang ka request nanga hi yaki jadi bendrio jongi mah nong nok ke government lan ki brio simet ru pila hi ban yarap yang kini ki riders la don ki riders ki bakwa sha badan sap sha umdai ki tu ki riders ki ba shu nya kai ndai ki don ki bun ki riders ki ba kwa sha ya kene ka banyak le kai kene ka jing le kai banga nga don mentah katai kalau syak ik ba pentengen ne kemen sim junga ba jong pi menta ka singa tip sha ya kata namar kangu ka dem iya shi kimik pa ki bla kershan I nando pas nang ya kani wala la ki la kentat ya ka benta ka bankong namar ka jingshan ya ka kam telot kendiat namar ba lesi kani ka jingla ka kadang thama ya ka jela jongi bat empat lap lani empat shamba don manu bakiu na kani pause un kiu ban ukun joki wei ban poi perkhan te ya pi ki kimik paru menta ka si kani ka dong ka lenti shisha ba pinya ngap tho pinya sngo tho shai ai min sim ki kun jong pi bikin wan chakman bat lada ki don manu ki bakwa ban tip kanu karukom bakin penon kami ki platform ki baper I bantai jirwa in sabata ye pi kinu kita kilenti but ngaso tho shai na lor kaniru bantai ba nakaliang ka sorkaru nga thrai klemdan bawan tarwa ye pi ban ai kanu ko jingerap nenga bakalak penbet yanga hadu menta tengam pat yo ka jingerap na sarkar hadu banga job championship joko novice tu hang tu oi kilawan jion em kum so di long banga kenik tin mo pila jion em kum ki kenja award ai na kasnong ka thau pade na kasnong ka thau tengam pat yo ngayo tang na ka wei ka seng tang na ta hi ngayo te kata to pi gal along shisha kai ke ba yo yar ki biriano mo kat kani ka kerdan tengam thare shu pi ka de ka bakai te kani jiketu I kasnong ka thau ru ba kat ya kani ka nam la do bela rai bantai lang jerwang ngangai ba kasnong ka dai shisha pi banai kata ka jingero bat ka kenja award la inoi inam la ni kusnam iba ibet ban ayo bantai lang jerwan namar ba kani kan long ka jing sedang jo ka jing ai mit sim jongi ki rang ba ki kimik pa ki kasnong ka kum ka hun ka dorbar kum ka kan hun barok ka webe bat kani ka long ka jing ketu ka bakar pang ya jongan nakaliang jongaru ya ka sorkar bakan mi syakmat kan ajing ram namar baki bun baki bakwa manwan syakmat henrai ringkat baka jing duo ya ka jing yo jing kot ka pendu men sim no ya ki ka tu ka jing pendu men sim ki ka penlong thamula no ya ka jing ushimet te halor kata ngan bu skoi ka jing pili baka do pi bantai mo te kini ki awards kat kini ki ba phila yo mo ke ka ba pisngo crowd na kini baro ba phila yo ngangai pikmen pi burom no kini ki awards baro nei phila man kedo iwi le ni ar ino na kita ki awards ba pikmen ba philong crowd ya bat balai kita kada phila man kedo ino iwi awards na kini tagin batang ini kan susman kanemo okay bien okay te kani ka IMX batang ini kini alor kani se kalau ka award ka ba itanan ba ka ba syong kya ba batang ini alor kani kini menu pi job ya kani okay but pila kurjin lai tili ki award ngai kani kadang sa kawai kani ka ba yasri mar ka tu kawai hedian jong pini ta batang alor jo kani kini bantai kini ka IMX nga job how arajar arpusau okay na kadai ka opening jongki kani ka event kadai first time baki host
dengan day nganyak ke Indian Bike dengan job overall jong ka Indian Bike dengan yo best rider ru pat nga yo ya kan ka award pure best rider pure best rider award kan no gaji sngo kemen bagaji social kia ban yo rai kan ka award jeng best rider ho le si kami ha bat nga mo kemennya biriano ti ngala phu mat bat ngala kring ki khmat jonga nadu mene kan ka award ka badon hadin jonga ka ba he du ka ba iya bit do batai nga khndet tang spang kan ni kum ta hingin yo pen kut no batai nga khndet spang kan ni ka ba ipu ipeng ya du ka tata Kadai ka bangayo Assam. Okay, kini piyo na ka North Guwahati, Magao. Nei. Majgao, Guwahati, Thati. Okay, batay ngi kini anor kato. Te kadai ka award kadai ba utei u badan dur hantai. Okay. Udai u rider jong ka Assam. Okay. Udai babet tu rider jong Assam. Idang don mentah? Don sure. Oh, okay. Te ketu ka singi dai ka singi body jong u. Te ki penlong event kan. Te ki ai kan ka trophies. Te kadai tangka open class te kat bajob ngiyo ta kana. Wow. Pilalong i bara ka nam ladu banyo e kani rumah. Ish kalong shisha ka iki ka ba kraw shisha na ka banta jungi ki khasi shisha phi banyo banya shong kat bat phi banya sngo ba pila shim banta ki ba bon ba ki jingi tin ko ki be hadu ba pin khur ya kani ka award bara ka wei. Te kumni hi menta ngin pen kod no e kani ka interview jungi bar ngai khuble shibu ni phi bantai lang jarwa bar na kit bok e phi ba pin na kiyo ka jingin ju phi. To what you do man same but to you one chakmat khuble shibun.